Hakilai sngi jong ka jingshong sha thangan ka baklambu por ka kong bindas im ha additional secretariat ban pinbor ya ka sorkar ban maramot ya ka surok nongpo umden hadu sonapur ka bajingai kumbalai pupra kilometer AA ki doktor ha ka sgi sajan ka pratarik jeliu kilawan biang ban eksamen ya ka koj ka khia jong ka kong bindas im. Nakaliang ka Dr. B.R. Garrett kabawan nakatnad DMHO kalayat hu baka koj ka khia jong ka kong bindas kamdon jingkta hinrei kalabatha bakan di khamha ya ka bad URS. Kumban shupin kan mau ikong bindas iem ibadi inong shong shnong kan nikathan ila shong sha thangan hakmat additional secretariat namar ka jingdko ka jing pintre kam ya kasurok na nongpo umdan shadu sonapur kablas niyo menta la palat khatsan snem. Kumnu ka koj khia juki kalau mentah. Nakaliang ka koj ka khia jong ha. Nga shuduna khndiat tangka LR ha men. Namar bai doktor yok yang ha bapiduna oksigen. Te manta ka don ga jintlot khndiat khansoj mdate ya dukata. Ngamda tlot adu kata. Bat ka don ga jinsu khndiat ba ngadon gastrik mlele ya kata. Kamda kata adu kata ka met jong ha. Bat ke shus un tangka kli tang kamta.